Desi siya pagkabalang ng jong Chris Hamni kanuan ra ya kata jing penkup burong baka jing ikut ru baka jing songo yu blay bola say yu syakri jong trai nga sotu ya kam de jong i hangi kada ya kam ban sa ya jing ba mensiam haki para bangai baro kumal om hak sing sama ba kum juru haki kelas ki bede ru ba kirang ba haki benta baro an pun sha shu naga tien de jong blay ya ayu ya jing ku jong trai hari for menta Para syua bagan lain cukup seprang naga tian jong lain. Ngakwa ang penpai bat pi kiat naga kitab u Joshua, naga kitab u Joshua hak lenong beningkong kat khat kabanyo ko ong kumni. Tanpa menong slur, menong klan bat slur bah. Ba mila ban suma bat le kat pakum yang hukum baro. Ba Moses usyapi juga ulah hukum yami. Wa pai sekadian ngeri syakamon. Ba menyo manha ka sha ka ba mile haba nga puli ya kani ka benta jong Joshua kani ka benta ka ba shan jingwat ina banganya sam AA hani por benta para shua bangin late na kani ka kitab Joshua ka mong beningkong inya plate jingwat kumjat sha benta jong jingwai ringkat lang pa shu blay kami duai ablay nga ayu ini ka try kani ka por benta Blay nga gam rungkat pagani ka balang ablay ko pa try na kabenta jinga sam ka tian jong mi. Ablay ayungan ang try bi ray nga pendak try bi ka tian jong mi. Hadu ini si kabenta. Hagani ka balang try ki shakri jong mi bagi i jong mi baro. Kamtam nam to para shakri ka gospel ka jong mi ba Frankie ablay. Amana ker ku i try ka bi por kabenta. Mala ai i try bi ki jiban slate ka jong mi try. Ni duai ang ko bor men sim jong mi. Hikai ke benta baro ablay lingba kani ke jing syakri ablay kan long atrai ka bahai jing bot ka jing ji baro ka keteng bot kham tam uji su trai menta si bam jke amen ke subject ke bang ko an khai ke long tang ba men long klan bat shur ha men long phai ska dian ri shakaman en rai men sim ya ka benta jong jing ya dei baru trai kini ke benta jong jing kai ke tian jong blay ka ma ko we ka jing puli jongai we kot ngedong ngaliok puli ko we ke story phang ko we ke balang kalau penlong ba jing syakri ke ba kerpang ba padahal ta jing syakri ke ba dia khat ruka mission service padahal ta jing syakri ke long ban ya thush ki bre bro ek linkha maka dan ko we ke linkha jo jing trai ke ba la terwa ban lek ban om tak menu balek padahal ta ke penlong jing syakri ba ke jing wai Andrei ha kata jing syakri baro kila ha ban rakti laron we griu kan John Patton John Patton ulara ekakti jumu sejrong wong nang nek banyala syata kajaka laron we griu bakam teman dan hajan jumu ula kente iu ekakti beruang John mitip sya ba men selek John ho mitip wong mitip John ya kajaka bi bri bidan idang dong gibri barang bam do bril So tunat yang mga puli yang dikot sang John Patton berjubah ni uang. Dakaba burom yo to orang ba uang. Nandalek syak to kejaka ngala ban syabam hakibrio. Pat piru bidan ni kejaka. Mila le sia ko isin manginum em ngin selek bu ya ka match ni ha ulum jingtan. Warai ka match jong pila bam du kruin ulum jingtan. Pada ka match jong ala bam di gibrio ba ngala ha kubo jong try. Uang ka ay ga no jinga pia. John, aduh kata kapor layang scam. Bau tau orang bak mengajar jemu. Ulah kublai yo John. Ulah John ke jinget jombi kalau ngapa scam. Kerek ngan tuai bat kersan. Nak bentar jombi. Hari ni klub mak ni kapor ke bentar. Ke bentar bangan polis pang ke bentar jom ke tian jom belai. Nak buat ke kita jom Joshua. Kali ke bentar ke bangin ya pelak jingwat lang. Nak tian jom belai. Namar kali ke kentian ke bang tangba menlong klan bat syur ha. Kani ka senten gawan hadu laisian tangha kani ka ju ka syakta tangha kani ka ju ka lenong manong hadu laisian tak lenong ka beningkong ba udai banlong ba slur ba baklan ha aba ni perkhat spang kani ka jingat lenti jong uni ubriu Joshua kasdang ngadu ka jingat jingmi jong Israel na po ri Egypt ka story spang jingmi ki Israel na ri Egypt kani ka story ka bakraw ka Bible ba bakraw ru ki kon Israel Bahwa long ba krau ru na jonga ba jongpi kumpi dong buat jong trai. Long bahanta ke basak ke mah ni long nomar ba Israel kimi nari Egypt
dah ka jing pulai no ka snam ka bagi ong kata ka Passover ka Passover lam kata ka jing tak jo snam ang syauka barkung tahu angel jo jing ang sim rum hapo ki Israel ka lewa kan minyo ka dien jong kata ka klam ka khi ka klam ka shipol but la penkot yang jing nanti ki Israel ha kata ka jing rum jong ki sya ri ka jing kular dah ka jing ko ngu bat kata ka jing slur ka mensiam u Joshua u ship ya kani ka benta jong jing shakri ya try kadai anda haba u blay u khot u wang ko Joshua u shakri jonga u Moses ula temen u shakri jonga u Moses layap tu yang Joshua tu kirek panyalam yaki gibril jonga syaka ta ri ka bangala kular ya ni ka ri jonga jing kular but me de balong ba shur ba klan ba ong ki shakri ong blay ya Joshua or Joshua le snow ya sur ka jong blay par ba snow tna hangni ka long ba u Joshua ong tan bu yo snow ya sur jong blay ula yo ka jing ker khu shwa kata na o Moses haki kitab Deuteronomy hasa ba yun poy haki kitab Joshua to kitab Deuteronomy ka ba kudo jong di kitab lenang ka balai posam haka khot jong ni ka benda jong ka khot ka khandai la tho da ka tien ka jong blay bo ong kum ni u Joshua u khun u nun u badap da u men siam ka jingsa na ba u Moses u la bukti u la bu ya ka kti halo jong ba ki khun Israel kila shak skor ya u ba kum ka ter tien jong blay ka ong ba u Moses u shakri jong blay u la bukti halo jong u Joshua ba u Joshua u la yosno u Joshua le yosno ya sur jong blay ong tamba menlong u ba khlut ba klan ba shlur ba kare jing kwa ka jong blay ye ki shakri jong trai na snongu hamni habanga pune ga tien jong blay na I hamni ba kuman ong ba kinong yalang kilek ba jiwan andre ka kenhun ga jong trai kani bam jugot lani ka wai tien ong wai ga bang leaders come and go but the church lasts forever kinong yalang kilek ba jiwan andre ka palang kani bam jugot ka kenhun jong blay kani bam jugot u Moses long ula temen ba ula yo kano how try and rega de yo Joshua ban sim ya kata lingko na songu ba puli gini ka benta na iba Moses sim la ino yo Joshua tan hakaba on sa sim hi ka kam and rega ula bukti yo Joshua ula penggentang yo Joshua ngayo iki Moses sa ka balang kiba sim ya ka jing klip mata sni ban itu ban penggentang rum susu ya Gibril ke jong blay kami nadien ke Joshua banket ya kam ke jong trai ban tendrong ya kam jong blay klan ino utrai do kwa ado kata bakani ke jing trai ya mak jing trai ke ya syafran kidan ki Moses ko bakla hakaba haba ki long ki Moses banyalam ya ke kenhuan kimshim la bukti ya ki Joshua ke buan nadien kila sugino tanah ke kenhuan hi bagi bala ino tan haba kun sayos no hi kasur jong blay renga ayu ya Moses u bala iya ka kam ga jong trai ba shwa bon yo ta no trai ula le ya ka kam nanta ka burong ga jong blay ba commission ga jong Joshua galong ba yalam ni Gibril ga jong blay shakari jong jingkular ka jong trai shakari kan jong jingkular ka jong blay mentang idon apa yang kejingat nanti jongi hakane ka ri ka bangi hapan yang tiban poi sa ri ke cikular nidon kam Simon ki Joshua ki banyalam ya ka jing jongi banlak na kita kejingale ka bon balai u Joshua hapang wasur wa klan namar ka lenti ba hapan ya kam dei ka basok dan ki bri ka ong ana ba ublay la jiet kan su sok bait kum tua ublay u prang ya Joshua na Simon ki lenti baro kita lagi por bau Joshua hak ya nanti ke bae kita lagi por yo kita ka kenro ka bae ka Allah banle hendak dak jingkong how try la job di benta baro hak ni jing nanti na songo yo play bo ai kentien jong try apa ni pulis mang mission ka jong Joshua ban tray kam jong lay ka dai ban yam kumno Joshua par la pendap ya mission kumno Joshua pendap ya mission haba keren sepan kata kajing pendap jong Joshua ya mission ngakwa panwanra jing songko ru
Baswaran kita ya Joshua ngawak ra ika mission jong Jisu kumnu bau Jisu trela. Jisu masnuan apa ka perthai. Syaitan ru utip balai Jisu wan ka perthai. Ban pendap ya ka mission ke jong balai. Ban tuntahi mas ndak ban penbaptis ya Jisu da Yohanes hakawa Jordan andau la lai postna. Syaitan lai brang-brang ha Jisu men ha ula syakkan baru syak jingin. Baula tunjuk ya Jisu, baula ong ya Jisu ban pendap ia ka mission ga jong belai, dah ka shortcut, dah lenti ulong shortcut. Hangi ulo ong kumno. Lara memang ukur belai pen kelak pu yo mau, Jisu la job dah ketian jong belai. Nata dah job Jisu dah ketian jong belai. Syaitan ulo tip ita berobong, hak bentar ba arlo ilam hak ka dong tempul uang le penuh dia. Mau ki angel kinsa ra ini kakti. Haswa bicat kita ku akimau. Ubies napo ka kam napo ka tien jong belai napo ka kitab jong ki sam ka ngono ka khandai buai. Sam khandai buai ka kami ka lenong ka number ba khandai buai. Ka benda ka khakwe ba khat. Ujok angan ong ba setan ro ubies na banta. Ba anda bu Jisu ka jok ka tien jong belai. Setan wong bu Jisu. Ora medan yang atang kian nang ayo ki ke baro akhmat jone. Ulo pedi ya hima ka perthai baro pon ai sut no hau Jisu teng ka mission ka bau setan turwaro teng kilom da ka bau shortcut en rai hapan sotu ka mission ka bau Joshua uya ka ti hangi kam dei ka bau shortcut uya ka lenti li ba ka jinge joma jingem jomo uha lenti li ba shibun ki benta ha ka lenong ka banikong jong Joshua ka khot ka basan ka ong dunia kumnu Joshua upenda ya ka benta jong kini ka mission ka baningkong golong ba pan pendak ya kata manta kadai jingkular ka jong ulai ba undon ringkat baru Joshua ha ka lenong ka baningkong ka khot ka basan ka ong ni kumta ngan don lem ba mi ngan don ba mi ru ba nganom ino ya mi lem ni nganom kentat ya mi ka khot ka basan benta ba syadian utrai wong kumta ngan don ringkat ba mi ru nganom ino ya mi lane nganom kentat ya mi ban fulfill lane ban pendak ya ka mission jong utrai ulai kwa ini bangin skopu bangya ban syanya scam ha ulai ubrong trai jong ji enduni ka mission ke jong ulai ban syakri utrai hakan ni ka tebian jong jingat di ka de ka krawa ka balan ka don hakan ni ka jaka andai kamdei jong ka prothai ong ktien jong ulai na tak ada ka don kami sibun ki nong elam kiban pinkia ya jihikai bakla na ka ktien na ka balang ka jihikai bakla ka bagi beri ki khruat ya ka ktien jumlai ban rat ko ka balang kani ka dei ka wei ka benta ka paningkong ko mau boleh kular ya ba uhi on pendak da ka jing don ringka jumlai ba ka jing yalam jumlai ko boleh penom kentai ka ba ka dei ka bangla puli mene ka dei ka jinglong jong Joshua bo hablong ubashlur bar ba klan hakmat jong trai kumai om mene likely kini ki senten kini tang lenong ka baningkong bau Joshua ode ban ba klan ba beshlur artli la klan da trai ba ka wei hakabanta ka bahadir la klan dikin huon jong trai ba ong yo Joshua tang ba mede ban ba klan ba beshlur kamot ka jingkwa ya ka jingklan ya jingslur hau Joshua kamdei tamu lei mereka ka kenhuan ru Israel baro ki kwa bau Joshua onde berlang ba khlan ba beshlur ka benta ka balai kumnu bau Joshua upenda ya mission kadai gini ka benta kalong ba mila ban suma na khot ka ba nyo kong ba mila ban suma ya ki hukum baro ba Moses usyakri jonga ula hukum yani kabot ba ban penda ya mission hak ai ba ka hukum jong trai kan don bat u Joshua namar u Joshua u yo hukum jong trai kadai limba u Moses ini ka basol kenapa kadai limba u Moses ba kalau ngejihikai ka crowd ya kepala ngadu isi mentah bagi Moses kimde ban eno iki Joshua bagi Joshua kimde ban shim da kabor hashwa jigi Moses don kaman up ya sur jong trai ban shim ya kam jong jingir ku jong blai bar bangi phai sang dia banta wang ba ban job ban poi shak thom u Joshua hap sumar ya ka hukum jong trai u hap ong ta ban sumar henry ha ka banta ka sa wong
ba onom day ban pai syaka diang ngeri syakaman. Kapan tahu sahabat poi ban pendat ya kami syang ni, ba om day ban pai syaka diang ngeri syakaman. Haka dekat kapan nyaw ko ang wat pai no naka kapan hukum. Syakaman mali syaka diang. Kamu om day ban compromise. Om day ban penjang sai. Om day ban compromise ya kajinge. Habai kan spangkin compromise. Ngaku apan penlek jingmon ha. Mardon Shimon Kibriu, aku milik jingkia juga pandemic. Kita kibalang kiba, hakipor berang klan hak ni pandemic. Bap kia bu kijaga ban takti, kia bu sanitizer, nana kia bu itu bentar bro ban khok kerteng, nani dia ki jangi ki mas por bagi penyiar service nomor ba, kumta terter banyak dalam nak bentar ki perang ngek ki batien, ki perang ki bang tien lo. Maka juga don ki perang ki bang tien, ki bang leu ki ngam juk tien, ki pentien ki batien pan. Namar kata-kata kan teng gibah tiang kini gibah tiang bagi oh kila compromise no. Aku apa itu bakal compromise kini bentang apa ni inau Jisu. Fikir mau jangan ti jong Jisu. Men haba Jisu. Anda haba ulayo slow. Bagi beri ki sengran jong Jisu bagi Petrus sengran Jisu. Ukenra jomi Jisu kajana. Katakan kentir dan dung. Ya dulu jong Petrus, ukenra jonga Jisu kajana. Uni ukenra ubang ngek, berkeran ni deketin. Ulale di bentawan Jisu kajana. Anda rung sepo Petrus, Jisu Petrus, kau Petrus, nangmu hidup sini kajana. Petrus letu na berduk sini kajana. Wang bayo kitut. Beli waktu yang jom Jisu bayo kitut. Kira kuai, kadoha mengat nengkong. Ang shimnya ke shekel ai nam ta jong ni ba jong aru Jisu on bayo kitut petpat on habo Jisu poi habo temple kam on bayo kitut nganum le ai dal poi ha temple ka jaka jong jing mani belai pen uang kumi hipen long ya kata ka temple ka jing mani belai kum ka kram long tu sempat beno iki beri baro pen kala kompong iki ni ki pen sbai Uni yang Jisu kenrat cuma berjumpa. Ngaku akan orang nang ni. Hakabai day bat kabang ketak ya kejingek. Jisu orang bayok kitut. Herai bay ketak ba kejingek pa. Usai do sabok sempat upelan no kita baro. Bat upen kuat ya tempel kabolong kejing ni belai. Ngaku akan orang apa ni slow kuat sepangka ketin compromise. Ya kaba ublay om yo Joshua wat nom pai shakamon lari wat nom pai shadiang kamu Joshua hak penbek ya jing perkhat jong penbek ya jing perkhat jong hak nu kebenta kau Joshua udai banlai ngangit scam hak ni por ta iba Frankie itip kambhai ka ketian jong blai namar idai bla puli janai ha ya ka ketian jong blai ba ke ai ka bangi yo isu shu an ni pa kalong tung ke jing ai ben si Bagi day ban long ke climb back by slur. Hakaban ra ika ketian jong bay. Wa larakan kata mat yong. Yanu. Henry habani keren daga ketian jong bay. Ni hab ongru. Ai ba ublay un keren ru. Nam tabaro ki banget ki basya scam haupra. Haba ong wa pai sa kadyang bat sa kaman ka Joshua un mahat ki jinge. Haba puli ka story jong Joshua. Kita diberi kebayang persyak ya Joshua nak kenhon Israel hiru. Kita diberi kebayang persyak. Kita diberi kebayang bisniru ya Joshua. Henry ketien jom tak bentar kalau bau Joshua day ban syakti. Aku akan bagi syakri jom play. Kita ban long kong kita kisim di bang ki eagle. Eagle apa puli ya jinglong jom usin eagle. Long bau ju song tenak ya kal air kau be bat ka baklan bah namara ba air ka be ba klan bah uju kieu sajrong upenan kan di thap nyang jong ban her sajrong halo jong kita ki jingbe jong ki air ki baklan henry kita ki sempat ki menyong ki senien ki semkhar lari kita ki tengah ki baspak ap si ap kiri hafwan kal air bajur ki ma ban her jinge kila banwan Kijinge kila baya tingko, kijinge kila wanwan macam ni. Henry tuan ini ai mensin. Bagi nong diberikan kiban kiu sajrong ban kam sajrong, nampak burung macam terakhir.
So ban kuat ya kawai jingkran jong I pastor RM Karkumor ibal hibat ikut jarwa jong pi kadang don keteng jong I lihat pastor RM Karkumor ikran ya kekentian ke bang adang red ngaju dek jeseng bang ngaju yo iya do adang red pateng teng ju kursiyo ini adalah awal jeseng nama hak jeseng miet ke bawah sisa jan dan ia kenyak kibri bawan patungtang ni kibadang kena mahal kapur antara dua kirang bah ngelewat tiap nganai apa kain ben jongi ju kursiyo ki dengan juga snow yang sort ni bang ni hak long kibri ke buket hope lagi kibri ke bet do sentiru kanom snow hi lagi bread do kendoru kanom snow hi kan hak ni sepo on let bejai kajian nanti kamu pa onom pai serum bat chaneng minum berkhatam kamu piaro yang ore kumlu pi ben yang ada ke bentar kalau ba in pray ka kam ma jong blai ba in shat prang ka kam jong blai klem shep tien lani klem kin kan dien kani ke bentar ka kraw ha na ka jingat nanti jong hari upor bentar ka sang kumlu bo Joshua ujo kadai ka bentar ka ba ublai wong what I bakani ka kitab kehukum kan jakno nak sintur jongmi hakat khot ko pra ublai wong wat ai bangani ka kitab jongmi ka jinhikai kan jakno ka sintur jongmi kabar bau ublai kwa bau Joshua onra mi batsni senyasni pan plek jingmot ya ka hukum ke jong prai kadi ko ke benta kon penklan yo Joshua simen pan penklan ke kenuhun ke jong Joshua ka bau Joshua yalam Kaba sautra ka tian jublai ka ublai Joshua kat shaba mi yu eka kcak ka jomni kan dei ka jomni wa ban long Joshua ngai chkan kisah jublai kwa kat shaba yu ka kcak jomni kan dei ka jomni lada mi pensur ha ba mi ai ba ka tian ka jomni ka tian ka joma kan don la mi prai ni ngai chkan ba ublai ku ka ka komen ka beningkong ka bau Joshua wai kadai ha ka renong ka beningkong ka khat ba khatsa kumno Joshua wai ka komen ka beningkong baik ko so tna ha wong kumni hi baro ki beslur ba king atya pinle shashiyam swa ki para jompi bin yara yaki hi baro ki beslur ba king atya ka kerani ki ramba Israel ki sipai Israel kibau Joshua ulayalam nado kapur kibau Moses udang don kumunong yalam. Nawalu Joshua udai military commander wadan hapo ka jingalam jong Moses. Pada ulalong unong yalam pura ulai ka fast command juku kalong pi baro ki besnur ki balakin atiar ha leshwa ki para jong pi. Hakini gisni manta don kenyak ki balakin atiar Doro ki beriut bertiak ati yin joki ki baam ki khon le jaseng mapi ki mapi bari mei le jaseng mapi ki ramba balkin atiar ki don hayen ki shanu man selek shabadan ki khon bari lok te shata man sawan hari ke ai ko command jong Joshua kalong yagi ki ramba ki don ki khon ki kti ki lok kuram jogi hagi yin jogi long ki ramba ki dia ashwa jong ki para jogi boleh suara tu khot ke bakhat sau ni bahaya kita ki kentai bagi kena mo banglong ki jingada ya ki kani kani ke jingkwa ka jong Joshua pi ki balakin atiar ha ka jing long ramba long ru ki bri ki banyaram ki ban kier ni di kuan jongi na ka jing rong ke thap jong jikai bakala na ka jing rong ke thap jong jing le jong jing snio ha ka society jong ka emlang ka salang la jongi ha ki si benda ai ba ublai ker khu ko do ya ka jing jong pi ba jong aro ba ba dei haniu Joshua halanong ba aku sau jong kitab Joshua kan khot ba khatsan upun kot kumni ren khot wong henry manga ba ka yin jonga yin shakri yo trai manga ba ka yin jonga yin shakri yo trai ka don kam ba yin ya cha prang ban shakri yo blai no manga ba ka yin jonga yin shakri yo trai yang next camp ublai pun kurku berdoa nak bantah ke kapur kacing syakri nila pendak ban puli ya kalau nong meningkong hai story ba kerja
Parang ngecam ke balang ani kan yo jingmat. Pek ke ke baki rangba Israel ki om. Yang Joshua. Lalu don manu bayang persyak ami. Kinahap hak jinjap bagi nyale yaki. Habagi iya jing khan jong jing sur jong Joshua. Bagi jing pendang jong Joshua mak jong lay. Kom tau play by lam yo Moses. Kom tau play by lam yo Joshua. Bagi pai lang jong jing penyadu ro kyong. Lalu manu bayang persyak ami. Ni yang persyak yaki. Kamu ba ki pai lang jong kekenhuan jong lay. Ki kersan met lamen siam yau Joshua. Yang ngeckan pembakar ke balang ke kersan met bak mensiam. Yau syakri jong trai. Pin kersan ru syadu ke benda ke bakut jong jiat nanti. Ke bau blay pun penku pun pian. Yang ada jiat nanti jong ke balang hari ke puar ke benda. Ublay wong ni don nak apartheid. Henry nyimlong jong ke apartheid. Ni day jong ublay. Kau mut pa. Yang ada ke balang. Ladaiwan penyahat om dah jing perkat beriau. Beri dah jing mut beriau. Raya kabalang dan kaman penyahat di ahan belai. Bantuk ya ke ahan belai. Kadon kam ke ketian jom belai. Papan sautu jana ya ke ketian jom belai. Don kam ki beriau pentibet. Hak jing kuliah jom jing syut. Haban sautu kam ha ya ke ketian jom belai. Nak kata kata ni don kam hadu kata-kata. Nama ruturai uang kai. Hak jing duai uhikai Jisu. Ya ki senra jom uang dunia. Kan long kemon jong ni. Ngan puli bentah biat. Napo Matius kelong man rio. Si bona peng jong pila hai ni jingduai ke jong Jisu. Wang ni kan wang ka hima jong ni. Kan long kemon jong ni. Haga kendo kum baham neng. Jisu ang pa jing baham neng. Long mo khoi ka kerteng jong ni. Wang ka hima jong ni. Long kemon jong ni. Haga kendo kum baham neng. Ka balang ka day ka baningkong ka bahap ong ni dikentian. Kan long ka mon jong lay ha ka kendo kum bahap neng. Day tang ka balang ka baday ka ta ka nilaman ong ka day ka embassy ka jong lay. Hang ni hapok pertay. Ka bahap penyat iki an jong ka da ka jing penyat lay. Bar ka balang ka dang ka benta ban hikay ka jingmayan ba jong aktian jong lay. Ban kot baron poi syata. Barok ki syakri jong lay ha nya tradan. Bar kantam usyakri jong try bala kot yang jing perkat hab di hadirin bakla duai bila Kristen bakla play jingmur pun kabalang ban dep an pendat bakla pelong ni jing syakri karena majing ku jong lay bau try unra yang kabalang syajrong bat kam syajrong ban tingsan sisa kung jing syai ba kodor ka jong lay piru aba diberi ki wan ban ye kendu iti kabalang napo sumer napo maulen maukan kinyo amat ya Jesus Christ. Kinyo amat ya Jesus kumaong Jesus. Bapi pilong kemlu jong pertei. Kinyo amat ya Jesus hak ajem jong pi. Ai baka ketian jong belai. Kanyo ban gerku, ban kersan ya ajem jong pi. Ublai ban gerku berdoa no. On ai bor no ya ni por ro sa hari khleman. Kau try gerku, ni kiban ta bor kau try gerku yang jaga, bat ya ni por, kam tam ya balang na jong try. Lingba Kajingat syafrang jom jing syakri. Nado itu memesan iba larangba. Ilawan ong nasi dong salai larangba hamni. Berkum jua kibai di para kibai dan hangat kumki dikon jaga balang. Berkam tamu syakri jom try usim ke benta ban syarai ya kagam ke jom ulai. Ubla sim ya benta. Mari yes kam ulai berku berdoa. Minyabu yang jingwai. Sasisian pat ken kublai nga anu ini. Kami ayah kan ketian ke jom ni ulai. Kamu nak ketian kau mengingat atrai dia kamu nak ketian jadi kan suci jangan berhenti jadi. Mami atrai ni orang pun selek ialah jom kebalang ablay. Kantam atrai limba usyakri jom ni ablay. Atrai ayu awi jet yau Joshua. Hagas ni ban pendat bagian poi siang jom jangan berhenti atrai dia. Mengingat sekarang menderkuru atrai. Ban aibor usyakri jom ni ablay. Ban pendat yang jangan berhenti atrai. Kabarang sathong ablay. Tak paminak ibet atrai hak Islam do. Trai ni dah duai men kerdo atrai. Men penbet penbiang kami ablay. Da ajik penbet bakrawa jom ni atrai. Syimti men trai kersya ni ablay. Balong kami atrai ablay men kerdo yang ni benta bro. Snow ni jinduai jom au syukri berat jom ni. Na IT syukri ablay jom ni. Ada kita berkian tam itam Jisu atrai. Men da syukri bang syukri bang syukri.